ka jingim toh ka jinglaluti. Te ha kane ka jinglaluti yong ka jingim, bun sien chem iwa em chibun ka jingeh. Tangwa ym toh du jingeh leh, chibun ka jingsngewsuk, ka jingsngewkmen, ka jingsngewbha. Te ha kane ka jinglaluti yong i bru hynne sla pyrthai, ha kane ka jinglaluti yong kane ka jingim, wa chem i man ka kam ka surok. Em ki surok kiwa bha, kata lehse ka jingsuk ka jingkmen yong kata ka jingim wa laluti. Te em ki surok kiwa sih, kata lehse ka jingjynjar, jingpang, ka jingshitom, ka jingshitom jingmut, ka jingduh, ka jingkyrduh. Te kine ki jingeh man ki kam kita ki cheh kiwa thar ïa ka met. Te ha kine ki jinglaluti chem i leh chibun ki lad ki luti. Kwah i kam u bru hap jied. U jied i chibun jait ha ka jingim ka yong i, kwah i u jied. Kwah i u jied u leh bha ne mo. Kwah i u jied ki ka kam kawa ym toh pynsngewbha ïa i. Te neitei daw, haba peit ïa kane ka jingim yong i, toh kwah eh ba u batai. I leh u eh u batai, u toh jar la u bru chem u jar la ki jingeh, jar la u bru chem u chibun ki jingsngewbha leh. Te teng teng ïa i, bun ki bru kamwa sngewbha beit im kita ki jingim yong ki. Tangwa teng teng hapoh mynsiem yong ki, ïoh lehse chibun ki jingeh, ki jingjynjar wa chem ki. Tangwa ym kwah ki pyni sha pyrthai. Ite jingeh jingshitom. Te ha kine ki jinglaluti ki jingim yong i, chem i chibun ki jait bru leh, kiwa duh leh kitu, kiwa ïoh leh kitu, wa kat u biang leh kitu, kiwa stad leh kitu, wa beit leh kitu, kiwa em kata jinglong duh u complain leh kitu. Em ki jait bru kiwa ïaroh ïa ka jingleh bha ïa kiwi leh kitu. Em jait kiwi ki bru kiwa ym ju hun, ju hun ïa ka jingleh yong phi. Lada jingmutdur i khreh i hapoh ka jingpynlai yong uwi u bru, chem ïa ka jingim yong phi wa em leh ki bru kiwa ym ju kynmaw ïa ka jingleh bha yong phi, pait pait ki ïa ka jingduna. Te lada ap i te ka jingshah kynnoh, ka jingshah kynthoh, ngam tharai wa jan bun kine ki riewstad, ki riewshemphang, ki bru wa khraw man u lai ki shakhmat. Tangwa wa ïa ki u shah, ite jingeh, i jingshah klam, i jingshah kynnoh, ïuh roit ki ka sha kata ka sla kjat ka yong ki. Te lai luti beit kata ka jingim yong ki. Ka nuksa kamwa ïoh i ha ka jingim i man ka sngi. Khamtam lada klam i kam i ki nongïalam ki yong i, ha waroh ki liang kita ki jait nongïalam, lada ha ka imlang ka sahlang, la ha ka shnong ka thaw, la ha ka kur ka jait, lane la ha ka kam saiñ hima sima, lane la ha ka kam niam leh, bun ki bru kiwa khreh mon sngewbha, shah klam, shah kynthoh, shah beiñ. Tangwa lada ap ite wa klam ki bru, ym tharai wa kine ki bru kiwa khreh na ka bynta jingbha yong ka imlang sahlang man u lai beit ki shakhmat. Wa toi leh, lada ap ite wa klam ki bru, ym tharai de em nongïalam uwi leh Ha ka jingim hi kam ong u Myllungsoso Tharam, hap shah ïa kita ki cheh kiwa thar ha kata ka jinglai luti kiwa jngai ka ïong i. Te teng teng ka jingim ngi, kane ka jingim ïong i, wa man kam ka jinglai luti, teng teng i kwah u lai sha jngai, sha jngai. Leit peit ki thaw ïong iwei. Em na pdeng i, ïa book i da ka ticket jong i airplane. Ïa book i da ticket, u lai da rel. Tangwa bun sien, kam ong biang, kam ong biang Myllungsoso Tharam. Tangwa em tip wan i. Ha ka jinglai luti ïong i wan, ïa wa jia hapoh ka thaw, i bhaw, ha ka ri ïong i hi, ha ka jylla ka ïong i hi. Te record khnang ïa kane ka video da kawa lai luti, ïa kane ka luti. Ïoh lehse bun na pyrdi ïong phi kwah tip ïa kane ka luti. Ka luti kawa khim, kawa khian. Tangwa mat, wat la man ko kawa khian leh, biang beit ko, lai beit beit ko. Te ïoh mut u ong hini, ïa kwah u ong hini wa, ho, ha kane ka jinglai luti ïong ka jingim ïong i, shem i ïa ka luti kawa heh, kawa krai, kawa kmai. Em leh ka luti kawa khian, mo. Hynrei kam ong ktien phareng te, life goes on. Ka jingim ïong i, la shem i te khim, i te eh, i te kho. Dei ka jingim ïong i, ka dang im ïa na sla pyrthei. To, da lai beit ko shakhmat. Te ha kane ka jingim ïong i kawa lai beit shakhmat, to, ka ïa em kam duh ha ka jingim ïong i u leh. To pyrshang ïa u leh bha. Ïoh ki bru u sah kynmaw shirta. Ïoh lehse nga mem man u te u bru wa ïoh. Lane em ki paralok kiwa dang kham duna shuh ïa nga. Em leh lehse ki paralok kiwa dang heh shuh ïa nga. Hynrei ha kata ka jingem ka ïong i, samen samen, u pyrshang u kner ki kti ïong i. U pyrshang leh bha. Kat ïa wa la i bor ïong i. Khnang wa na ka jingim hini sla pyrthei, ïoh man i ko kata ka jingim wa ki bru u rah ki pateng la pateng. U ong ki wa uni lane u te lane katai ka bru, heipor dang em ko hini pyrthei, heipor em uni pyrthei, te skhiat katu ïa u leh bha. Tharai mem na pyrdi ïong i kiwa kwah wa u shah beiñ shah khoh i ha ka jingim ïong i. Waroh i pyrshang i u leh bha. Tangwa ha kane ka jingpyrshang i u leh bha, bun sien wan kata ka jingtynjuh, ka jingpynshoi. Kane ka jingtynjuh, ka jingpynshoi, jingpynshoi, to man ko kam ka test ïa i ki bru sla pyrthei. Wa haduh katno ïa u ïa shah. Wa haduh katno ïa u ïa shah. Kata to em kam duh ïa shah i. Ïa kino kino ki jingeh khlem duh jingkyrmen. Oto ha ka jingim ïong i la dang em ka jingkyrmen, man i kita ki bru kiwa duh ei la ka jingim. Wa bun sien shem i sha ki kot khubor, lane sha ki television, lane sha ki khubor, khamtam ha kine ki sngi sha ki YouTube. Wa bun ki bru duh jingkyrmen ïa jingim ïong ki. Te man duh jingkyrmen ïa jingim ïong ki, pynduh ki leh ïa kata ka jingsngew ïa tip lem ïong ki. Te da kawa pynduh ki leh ïa ka jingim ïong ki. Te paralok, kane ka jingpynduh ïa ka jingim ïong i samen samen, wa toh ka wi na kata ka pap kaba khlaiñ duh. Hooid, lada u bru man u nongtuh, u nonglute, nongpynïap bru. Hynrei dang em ka por ïoh lehse u kylla u. U kylla biang u. Tangba shu mutdur phi, lada u bru pynïap u, lane ka bru pynïap ko ïa lade hi. Hato dang em por ïa ki u kylla ki? Ym em de nong. Te naba ha itei i daw ba ka jingpynïap ïa lade to ym em de ka jingmap. Ym em de ka jingmap. Ba to ym em por de u kylla. Te kam ong naduh ba sdang, kane ka jinglai luti ïong ka jingim. Em ar tylli kita ki ïa ki ïa ko pynskhem ïa ka. Iwei to ka jingïaishah. Iwei to ka jingkyrmen. Katwa dang im ka jingkyrmen ha ka jingim ïong u bru, ha ka malade ïong u bru. Pynïoh wa dang u em ka lad ka luti. U poi i cha kata ka thong kawa kwah, kata ka thong kawa i ïa u luti u poi. Kat ka dang ïaid luti i ïa kane ka jingim ka ïong i. Don shim ine ïa ka rai ka jingim ïong i kam ki bru. Lane kam ki man bei, lane kam ki man pa, lane kam ki khon khynroo khyllood, lane ki khynnah kiwa da sngewthuh, kiwa da shemphang. Wa shim ïa wa kane ka jingim ïong i. To kawei na ka jingei kaba kordor tam ïong utei u nongbuh nongthoh. Te u ri syndong ïa ka, sumar lakha ïa ka. Wa to ha kane ka jinglai luti ïong jingim ïong i. Wym tip i mynno, heino bad kamno u kut ko. Te wa em kam doh to u buh ïa khmat ïa kata ka jingmaïa para bru, ka jingïakyntu iwei ïa iwei. Lada em i jingbakla, lada em i jingduna, pyrshang u ïa pynbait iwei ïa iwei. To re u thoh i daw u pynpoh ïa utai ne ïa katai ne pynduh jingkyrmen ïa ki. Lada man i kam kita ki nongpynduh jingkyrmen ïa kiwei, i da man kita ki maw jynthut ha ka jingim ïong kiwei. Kam ka nuksa, lada u bru wa dih u bam, dih bam u, muaid tong lang u, pynsih u ïa ka met ïong u. Tangwa la dih la bam, muaid tong lang u bru, ym toh wan u pynjynjar ïa kiwei. Ïong u kwah phi u pynjynjar ïa ka met ka phad ïong phi, u pynshitom ïa ka. Leh ïa lade. Tangwa kynmaw ine kyntien, ham ju man kita ki maw jynthut ïa kiwei. Ham ju pynshong syier ïa kiwei. Da wa dih wa bam, na khim na lait, poi ha ïung ha sem, pynpaw ri pynpaw ra, klam sih klam sang. I khon ki kti da khian mynsiem. Ïa kurim ym ïohthiah kan puwan kurim. Lane em u payu para wa dih wa bam, wan sha ïung sha sem, pynpaw ri pynpaw ra. I bei i pa lane i payu para wa em ha ïung ha sem, khian mynsiem ki. Ite i man kita ki maw jynthut. Kane ba ite wong leh kane ka jingim ïong i, ka jinglai luti ïong ka jingim ïong i. To kwah eh bha lada i man kita kwah husiar, kwah nyngkong to em ïa kata ka self control. Nang ka ktien phareng, u phikir ïa lade, u man atkar ïa lade. Ha kane ka jingim bun sien jia ka jingshah pynshoi. Lada u shynrang ïoh lehse halor wa da em ki khon ki kti, dang em ka jingshah pynphalang ha ki rong pyrthai. Lane ha ka jingshah pynshoi ha ka bam ka dih. Lane dang ngat dang hap ha kata ka jingphalang ïong kane ka sawdong sawkun ïong i. Neitei daw poi sha ka jingem ka jingklim, ka jingban. Kato i leh, ym ïa ka u phikir ïa kane ka jingim ïong i. U man ïa ki bru ba tlot. Tip i, la jan uwei pa uwei u bru, em ïa ka jingtlot, em ïa ka jingduna. I leh em ïa kita ki jingduna, ka jingtlot. Nyngkong nyngshap ïoh lehse barabor im ju pwan jingïarap ïa u nongtai u nongbuh nongthuh. U pyllait ïa na kane ka jingeh. Teng teng ïoh lehse ong i, wa ïa ba u leh samen noh. Khlem em kino kino ki nongïarap. Hynrei kata to u bakla. Ha ka jingim ïong i barabor, hap em kam i ïa ki nongïarap, ki nongpynïoh luti. Teng teng em kam i u ïa bynta, u ïathuh ha ïa re ki ïa, ha u re u, ha kano re kano ka bru. Ko ïa u shaniah, u ïalam luti ïa i. Te kam ki khon samla, to ka por ka wa kordor bha, bad man ko leh ka por ka wa shong sir bha, lada im ïa i u sumar ïa kane ka jingim ïong i. Hap i, ngop i ha ki kam sih kam sang. Hap ngop i ha ka jingïalam bakla ïong ki paralok ïong i. Kam ki bei ki pa, teng teng ym ïa i pynïoh nuksa u ha ïa ki khon ki kti ïong i. Ïoh lehse u pa ne ka bei em ka jingïamai ïa ke, ka jingïatim ïatla ha khmat ki khon. Dei ktien wa sih wa sang. I khon leh da buh ki hapoh ki jabieng ïong ki. Ïa ite i wa da klam ni kam ki bei ki pa. Ba ite hap kiar ba i, khamtam na ki khon ki wa dang khian, wa dang khai dang long. Wa to ka ïa bet i ha ka jabieng ïong ki khon ïong i. Ite hi soh pynmih ki. La da bet i da khubor u bha, im ki leh ka jingim u bha. Da bet i da khubor wa sih, na ktien sih ktien sang. Bun sien chem i ha wa la luti i. Em ki khynnah ki wa dang khian dang khian, wa 4, 5 snem. Da mih na ki dei te ktien sih ktien sang. Te hi te da tip hi wa to uni lane kane ka khynnah to wan ngo na kano ka jait ïung, kam kano ka jait bei, kam kano ka jait pa. Te em leh, ym ïoh kano dei te, em leh wa ki bei ki pa ki wa bha. Tang wa ha ki khon wan mih phylla, mih khap ong i. Ha ki khon wan da leh ki kam sih kam sang, wa leh phew jait, wa pynjah burom ïa ka ïung ka sem, wa pynjah burom ïa ka kur ka jait, wa pynjah burom ïa ka shnong ka thaw, ka wa pynjah burom ïa ka imlang sahlang. Wa teng teng wa tang u ong wa uni u bru to ïong i lane kate ka bru to ka ïong i. Na kata ka jingleh palat liam ïong ki. Em i por snaw kam hap len ïa ki, hap ong i wam tip ïa ki. Te ha kane ka jingla luti ïong i, ïoh i shibun ka jingma. Ym ong de da u khon samla ïong i. Wat ki wa da heh leh, kam ïoh i shuwa shaneng ka jingkynrei ïong kane ka jingdih kam u drugs, ka wa da ïuma. Ym to dei te leh, namar wa to ha ka jingim la luti ïong i, khamtam ha kine ki sngi ki por, lai thuh khih thuh kreh i sha jngai na ka shnong ka thaw, sha jngai na ka ïung. Hynrei bun sien hap i leh ha kata ka jingshongkha shongman, ka wam tip i ïa ka jinglong jingman ïong u bru ne ka bru. Ïoh lehse ha kito ki bru ki da rah ki da kata ka jingpang HIV ne ki AIDS. Te kane ka jingpang spread ko na uwei u briew sha uwei u briew. Te suki suki him ko ïa ka jingim jong u briew. Te ne te daw lai luti ïa kane ka jingim kawa im i katne da kawa phikir, da kawa pyrkhat biang biang. Khnang wa ïoh suk hi ka mrit man kawi, ïoh suk hi ïa samen le, ïoh suk le ïa kitai kiwi kawa ïoh wa pait ïa i. Ïoh ïoh i ïa kata ka jingïaroh. Ïoh ïoh i ïa kata ka pyrtuit ka nam ko bha. Ïoh lehse bun na pyrdi ka jong i ha ka jingim jong i wym poi pyrkhat i haduh katno wa kane ka jingim man ko ha tmir lane ha tbian jong ka rit ka ram ne kata ka khlaw bah khlaw san. Wa ine ha kano kano por ïoh lehse ïa u liat ïa u hap ha ka tyrsim jong uta u ksuid u khrei wa ïa wan wa ïa lam bakla ïa i. Te paralok parajor, kane to khubor ko e sha phi wa u man i ki nuksa ïa kiwi, tor ki jingtim ïa kiwi, ki nuksa wa bha, tor kita kiwa chah tim chah tla da kita ki jingleh mem sngew suk mem sngew tynnat. Te sa iwi e kwah u ong wa neni shakhmat lada uwi pa uwi na pyrdi jong i u rai i u ong wa u im sngi i ha ki kam wa bha, u im sngi i ha ki kam wa ïa u kyntu ïa ka imlang ka sahlang. Rai no naduh mynta ka sngi lada ki paralok parajor jong phi wym shem luti wym shem ryngkeng ïa kita ki jingim, phi to man phi kita ki nongïalam luti, ki nongïalam luti. Ha ka jingim jong i wat kiwa stad teng teng i dang bakla luti i. Wat to ju ong i kat nang stad hi te nang beit. Chem i kam i te le mo jong i ka dang pure i, ka dang pure kot pure ni tai ïoh ka jingnang stad. Hynrei ka dang stad u bru ïalam pynban ko cha ka jingsngew stad palat. Te ïalam bakla. Em por por wym kheiñ de i ïa ki waheh wa da ïoh ite ka jing, wa da ïoh mad ïa kata jingstad khlem da pure le. Te mutdur ba i da dep pure, ha, da dep master degree, da dep MBA, ha, da dep i doctorate. Em na pyrdi ki khon samla kum ap de ki bei pa. Ïa ki jingsneng ïa ki da sngew khro palat ki. Tang wa ong ïa phi katai ka jingïoh mad, ka experience wa ïoh ki bei ki pa wat la da man ki kita kiwa pure puthi ha ka jingim jong ki. Hynrei kata ka jingshemphang jong ki to ki ïa bun ban ïa i. Te ym hoi sñiaw meng, ym hoi sñiaw hangamei. Man em ïa kane ka jingstad. To kane ka jingim hi ong ïa phi. To ka jingïapynïoh lang, ka jingïapyntip lang, ka jingïakyntu lang iwi ïa iwi. Ho ju ong ki criticize for good. No? Lane ïania na ka bynta ka jingbha. To nang bynta u ïasih iwi ïa iwi. Em ki jait bru man ïania, man em ïa u ïania. Poi sha wa ïasih. Poi sha wa ïashun. Katu ymtoh. Kata toh ymtoh ka luti. Hynrei man da ïa nia. Ïa nia da wa em jingmut. Ïa nia da kawa ïoh phylla jingmut. Iwi ïa iwi. Khnang wa mynstep men. Kawi. Kata ka jingïania u plum lang ka hajoh te kawa toh. Him, wam toh, kyrïah sharud, te pynman noh ka ite. Ka jingïania cha kata ka luti wa bait. Te paralok, tang ite i kyntien kwah u ong ini por. Khublei shibun ïa phi kiwa ap ïa kane ka dor kaba khih, ïa kane ka jingsawa na ki ktien ki thylliej ki ong nga. La sngewbha phi wa toh, sngewbha ïa comment. Lane sngewbha ïa pynlut jingmut lang. Kam ong ngan tu. Criticize mem jingeh. Tang wa kata ka jing criticize, kata ka jing comments, ïa u ïa shuh shuh u wanrah ïa ka jingbha, ïa u ïa shuh shuh u pynbha ïa kawa dang duna lane ïa kawa bakla. U nongshah criticize leh ym toh ïam rem, u criticize leh ym toh u criticize haduh wa ki wim saw hun ki tong pdeng ite. Te la sngewbha phi wa kane ka jingklam man ko seisoh. Te sngewbha pynshah saphriang sha ki paralok bajor ïong phi, ki bahaïing hasem ïong phi, khnang wa waroh la dei man ko myntoi ïoh jingmyntoi lang. Wa toh jong i ka jingstad wa ïoh i. Toh ruh buh ïa, buh rieh ïa sha kyndong. Lane u thlip ïa shapoh khyndaw. Ïa ka jingstad, ka jingchemphang, ki kam wa bha wa ïoh i, toh pynsaphriang ïa. Te ïoh man ita ki bru, ki man ki bru kiwa kit khia. Ym toh tang ïa lade. Hynrei ki bru kiwa kit khia. Wat na ka bynta ïong kiwi. Kiwa pynim ïa ka mynsiem ïong kiwi. Te him ïa kane ka lad ka luti. Shim ïa kane ka kabu. Kynmaw ïa kane ka jinglai luti ïong ka jingim ïong i. Hapyrdi eh ko, hapyrdi ka jingjynjar. Ute wa buh wa thoh i, ym ju ïeh u i. Em ba u hajan ïong i, ha syndah ïong i, hapoh ka mynsiem ïong i, hapoh ka jingmut jingpyrkhat ïong i. Te ei wa kite wa em ha i leh, u man ko ki soh u bang wa thiang na bynta kiwi. Tang ite hi, khublei shibun paralok. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh na bynta i por wa kordor ïong phi. Te dang ïa im bha im miat, nang ïa heh ïa san ïa khro ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi waroh. Khublei shibun.